Haga jingla ka Euro jar arpeu sau ka bahap haga Group C hapa dengan Denmark persia ke Serbia. Haba pai syakna ke jingla kai baro arteli ken hun ki khai klemla aban penki jar nadu ka kela step hadu bukut ka jingla kai. Wala kila persyang ka to ka ne bani penki jar Henry ki klemla aban penurlong. Barha kan ke jingla kai orang ile kai baken sai jong ke Serbia Mitrovic ulai yo pedang ya ke yelokan. Baleng bagan ke jinga khai ke Denmark kalayo ban rung sya round of 16 kat baga Serbia ke rijong Mitrovic ka ha pendek paying. Agawi par ke jinga kai naga Group C ha preng ka England Persia ka Slovenia. Hagan ke jinga kai ka England ka kham klanya ka Slovenia Henry ka klemla apan penki jar nadu pasdang ka kela step hadu bukut ka kelamin. Baleng bagan ke jinga khai ka Slovenia kala pen scam yalade haga baga don haga kerdan ka baar kami ya keng point jong ki top 3. Haga jingla kai ka bahap haga Group D ha preng ka Netherlands Persia ka Austria. Haba pai syakna ka jingla kai ka Austria kala yo shwa pen khi jar Nyngkong tang ha ka minit ka ban riu leng ba ka ungol jong ka Netherlands ka bala Thep hi da Daniel Malen. Badela ba ka ungol ka Austria ka tam ha ka kela step ta shigulanot. Haba pai pat syaka kelamit tang hadin arminit apa sedang ka kelamit ka Netherlands kalayo ban Thep ega gul pen ya khaj kata ka minit ka basau penyau leng ba orang ile kai baken sai ujong ka uko di kakpo Henry ha ka minit ka basan pu kundai ka Austria kalayo biang ban Thep ega gul pen tam leng ba Rome badai ha ka minit ka banyau peusan ka Netherlands kalayo biang ban Thep ega gul pen ya khaj leng ba MPS dipe badai ha ka minit ka baprapeu ka Austria kala yo ban Thep ya ka gol pentam leng ba Marcel badai la bagan ka gol la penlong ya ka Austria bakan pelem ya ka Netherlands da Laila R pat ya ka kerdan ka Nyngkong ha ka Group D kat bagan Netherlands pat ka bad ha ka kerdan ka balai padi orung syaga round of 16. Ha ka jingla kai ha pring ka France Persia ya ka Poland par ha ka ne ka jingla kai Mbappe ulami maran piang haba pai syakna ke jingla kai haga kela step ka jingla kai ka long mari khai haga baro arteli ki kenhon ki klemla bat ki jar wala kila persyang ka to kane bani pen ki jar badai haga kela mit kata ka minit ka basan penriu leng ba ka penalti balakan jat da orang ile kai bakan sai jong ka France Mbappe ka France kala yo ban Thep e ka gol ka Nyngkong haga ne ke jingla kai bad kane ka deru ka gol ka Nyngkong jong Mbappe haga ne ka European Championship mentau snam Henry ha ka minit ka banyau pukandai Lewandawski uli ban Thep ya ka gol pen ya khai leng ba ka penalti badai lema ka ne ka gol baro arteli ki kenhon ki khai ka marshi gol hadu bukut ka jingla kai baleng ba ka ne ka jinga khai ka ri jong Lewandawski ka ha ban lek phayeng kan ba ka ri go Mbappe kala yo ban rung syakarau 16.